nga sumbahan pun menapat ba General Council jong kariboy dorbar kan long haka kat new terik Januari arajar kat kendai kajaka kan long ha circuit house compound nobo nadu kapor kendai bejam step ban register yagi kertek jong kinongwan baro haka first session kan sedang haka por sipo beje uba HS la chief executive member jong ka Khasi District Council penlait pajba ya ka constitution ha ka teisni ka constitution jong ka riboh dorba bat ha ka por si beje mensni ha ka second session kontrak sama Honorable Chief Minister ka Meghalaya penkup burong yaki lainut ki XCM jong kariboy bat yaki MLA ki bamenta nama kata lakot snobha yaki baro kirang bachnong kisim ki longdo ki jong ki raj ki badon hariboy ki sordar hima nadu usordar jong ka ilaka nompo usordar jong ka ilaka mardon nangta usim jong ka hima jirang lebat baro ki menteri baki longsan jong ki baki dia poi sya kene gaji alamba snobha mania poi kenang bat ban burong ya kapor ban poi kenang mengila men pendep ya kene ka kam ka khra bat badon burong kublai